Kyrwit syndon u Erling Haaland haduh 7 gol. Kynthup ar tylli ki assist. Bad khlem don u Messi, ym lah thaw pyrthei satia ka Argentina. Katba na ka liang jong u Cristiano Ronaldo, u nang ïai bteng ban thep gol la kum ka machine. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Bad lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel, wat klet ban subscribe. Te hooid paralok, ha kine ki jingïalehkai World Cup qualify, hapdeng ka England pyrshah ïa ka Serbia, ka England ka la lah ban jop da 5 la 0 kol. Da 5 la 0 kol. Katba ka France ka la lah ban pynlem ïa ka Iceland da 2 la 1 kol, kaba la ïoh ban thep da u Kylian Mbappe lyngba ka penalty bad u Barcola. Mynta u Kylian Mbappe u la lah ban shim pass ïa u Thierry Henry kum u top scorer jong ka France ha ka kyrdan kaba ar. Bad na ka liang jong u Erling Haaland, ha ka jingïalehkai ka Norway pyrshah ïa ka Moldova, u Erling Haaland u la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u la lah ban kyrwit haduh san gol, kynthup ar tylli ki assist. Bad u la ïoh ïa ka rating kaba heh bha, ha kaba ka Norway ka la lah ban thep pynjah burom haduh 11 la 1 kol. Bad shah pynlem ka Brazil ha ka Bolivia da 1 la 0 kol. Bad kane ka jinglah jong ka Bolivia ban pynlem ïa ka Brazil ka la ïoh ban shim pass ïa ka Venezuela ha ka kyrdan kaba hynñiew, ka ban sa ïalehkai play-off, kaba dei ruh ka match kaba khatduh ha ka World Cup qualify na South America. Bad ki dang don ha ka lynti jong ki ban qualify ïa ka World Cup ha ka sien kaba nyngkong haduh 32 snem. Bad pynkyndit ka Ecuador ïa ka Argentina bad ïa ki nongkyrshan jong ka, namar khlem u Messi, khlem don party, ha kaba ka Argentina kam lah ban thaw pyrthei satia, da kaba ka khlem ïoh ban thep ïa ka gol. Bad ka Ecuador ka la lah ban jop da 1 la 0 kol. Katba na ka liang jong u Cristiano Ronaldo, u nang ïai bteng shuh shuh ban thep gol ha ka rta kaba 40 snem la kum ka machine. Bad hooid paralok, ha kane ka jingïalehkai ka Portugal pyrshah ïa ka Hungary, ka Portugal ka la lah ban jop da 3 la 2 kol. Bad ïa kitei ki gol la ïoh ban thep da u João Cancelo, u Bernardo Silva bad u Cristiano Ronaldo kawei lyngba ka penalty. Katba ïa ka Hungary la ïoh ban thep da u Béla Varga ar tylli ki gol. Bad mynta u Cristiano Ronaldo u la long kum u top scorer uba bun kol tam ha ki jingïalehkai World Cup qualify, bad 943 gol ha ka career jong u. Khublei shibun.